Hello paralok baroh. I khun ka Bri u Hynñiewtrep. Peit shane. Ngi dei ban long ki briew kiba stad, kiba shemphang bad kiba don ka nongrim ha kiei kiei bad ha ki liang baroh jong kane ka jingim jong ngi. Bad khamtam ngi dei ban long kita kiba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jaitbynriew, na ka bynta ka ri. Kumta nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por ba ngim dei ban ïa bieit ïa kiei ki nia ki bym don nongrim. Ngi dei ban da bishar bniah, ngi dei ban da pynshong nongrim ïa kaei kaei kaba ngi leh ha ka jingim jong ngi, khamtam ha kaba ngin jied ïa kita ki nongïalam kiba dei kiba bat ïa kata ka bor ban synshar. Khamtam ngi dei ban da husiar bha ba ïoh ngi kumba kylla ngi jied ïa ki briew kiba ïeit spah, kiba kwah bor, kiba ïeit tang ïa lade. Ngi kum ka jaitbynriew ngi donkam ïa kita ki nongïalam ha ka bor sorkar da ki briew kiba sheptieng ïa U Blei, kiba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ym kiba ïeit spah, ym kiba kwah bor, hynrei kiba ïeit ïa ka imlang sahlang. Te ki paid ka Bri u Hynñiewtrep, nga kyntu ïa phi da kaba ong kumne, ba haba ngi jied ïa kano kano ka party ngi dei ban da peit bniah ïa ki nongrim jong ki. Tang katai, khublei shibun. Khublei shihajar nguh.